Jingpule na kashithi baar u Paulus bukhud sha u Timotheus kalenong ka baar kadkhot pra hadu khatsan token mau bayau Jesus Christ ukhun uksiu jong utaben la pen mi pan naki bayam dei kani ka gospel pangaya lab dei na ka benta kani ka gospel pangasha shitam pangasha khum kenjri kum udakai Henry omdon jingkhum ya ktien u Blei namar kata ngasha ya kani baro na ka benta kito ya ki ba u Blei ulajid pakindup yo ya ka jingpen em how Chris Jisu lembat keburam bom jukon dei ban ngen baladang ya lap lang bat u ngin ye im lang ru ladang ya sha satar lang bat u ngin ya senshar lang ru ladangi len je u mauru un len jengi ladangim yai ne u te u yai ne kumju namar umla ban len yalade tu yai pen ken mau ya gibriu shaphang kini ki ei paddo ken tu jur ya ki hakmat u Blei ban om ya wo nia shaphang giktien kai kani kam pen bha Padkala ban penjot ya kito ki basngam. To yale kadbala ban pentbet yalade ban yo ya kajing benjur ublei ban long unong trei ubam don daw ban le ran uba yalap tikna ya kajing shisha. Kaktiin chong utrai. Kasam arpusan kadakot saw du san pradu shipo bad kat saw. Tuhi ka yanga ya gilinti jome ko try to pen itu yaki hanga tuhi ka yanga pen im katkum ka jing shisha jome naba milong ublei nong pen im jonga senyas ngi nga ap kirmen ya ka jings bun jome utry ulong ubabaha bad ubaben ukdo linti yaki ba sakma uyalam yaki barid shakahok Baruhika yaki badok yaki lenti jong u gelenti jong utrai kilong kajing i bad kajing shisha ya kitu kibasumar ya kajutang bad ki hukum jong u utrai u ya dialog bad kitu kibako ngu ya u uhika yaki yala kajutang ka gospel katkum u Marcus bukhud kalanong kabakat ar kadkhot ar pupra hadu lai pusaw Ustad an ubaladon hangta ulayo sngo ya kini ki jingkren ulayo i pau Jisu ula jupap kapade ya ki sadusi kumta ulawan ban kali yo kai ko hukum kabakong santam kani kalong kabakong santam la jubab u Jisu do shashkor ko Israel utrai ublei jongi ulong tang mo u utrai Tinamar kata pidei ban iet yo utrai ublei jongpi daga do nut jongpi baro daga minzim jongpi baro daga jingmut jongpi baro padaka bor jongpi baro pat kanihe kadei ka hukum ka baar pidei ban iet yalau para briu kum yara dihi omdan kanu ka weipat ka hukum ka bakham kong san ban ya kine ar Uta ustad an ulaong ha u Jisu melakren kabadai konong hikai ta shisha kumba mi ong badan uwei ublei pat omdan uwei pat lat na u kumta ubriu udei ban iit ya ublei da ka do nu jong u baro da ka jingmut jong u baro pada ka bor jong u baro pad udei ban iit yalau para briu kum ya ladehi Kakambha shikat dei ban ko ngu yakini ki hukum artali ban yakabawanra kimrat bantang halor keduan bat banterwa jinknya ha ublei ujisu ula yoi kadno ula ai ke jubab kapastat bat ula ong yo pim jngai na khima ublei hadin kane omdan banut kli shu ya ujisu ka gospel jong utrai